this moment, please be free to sing along with us to the King of Kings and the Lord of Lords. Yeah. Go on and speak against my borrowed innocence. The judge is my defense. I'm going free. Right when the gavel fell, I heard the freedom bell ring through the heart of hell. I'm going free. I'm going free. Glory. Glory, glory, hallelujah. Threw my shackles in the sea. Glory, glory, hallelujah. Jesus is my liberty. I'm going free. I won't go back again. That's just not who I am. I am a brand new man. I'm going free. I'm on a narrow road. It's paved with grace and hope. It's gonna lead me home. I'm going free. I'm going free. Yeah. Glory, glory, hallelujah. Threw my shackles in the sea. Glory, glory, hallelujah. Jesus is my liberty. Glory, glory, come on, hallelujah. You threw my shackles in. Glory, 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 hallelujah. Come on, people. Jesus is my liberty. I'm going free. I am free. I am free indeed. I am free. I am free indeed. Come on, everybody. We are free. Free indeed. We are free. Free indeed. Glory, glory, hallelujah. You threw my shackles in. Is anybody free in Jesus? Glory, glory, hallelujah. Jesus is my liberty. Glory, glory, hallelujah. You threw my shackles in the sea. Glory, glory, hallelujah. Jesus is my liberty. One more time, glory. Glory, glory, hallelujah. You threw my shackles in the sea. Glory, glory, hallelujah. Jesus is my liberty. I'm going free. Yeah. Oh, Jesus, we're free in you. Come on, give Jesus a praise in this thing. Oh, we give you praise, Jesus. Only you, Jesus. It will never stop being Jesus. We've come to worship you. Yeah. You are always fighting for us. Heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you wear the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Ooh, you've overcome. You are ever interceding as the lost become the found. You will never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus the Messiah. You're the hope of all the world. By your grace I live and breathe to worship you. Hallelujah. Yeah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Every high thing must come down. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome, you overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall, it shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome, you overcome. Ooh, you overcome. At the cross, the work was finished. You were buried in the ground, but the grave cannot contain you, for you wear the victor's crown. Yeah. Hallelujah. Yes, Jesus, you have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Every high thing must come down. Sing it out. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome, you overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome, you overcome. Yes, you overcome it all. Jesus, you overcome. Yes, Lord. Come on, sing it out. Hallelujah. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Yeah. We worship you, Jesus. There's no one like you, Father. We just come here today, gathered, worshiping your name. Give you all the glory and give you all the praise, Father. Oh, Father, we pray that you would give us just one and pure and holy passion, Father. Give me one pure and holy passion. magnificent obsession. Jesus, give me one glorious ambition for my life, to know and follow hard after you. To know and follow hard after you. To grow as your disciple in the truth. This world is empty, pale and poor compared to knowing you, my Lord. Lead me on, and I will run after you. To ai ha nga jingïeit ba shisha. Ba shisha. Jingïeit Blei bakhuid ha dohnud jong nga. Jisu, nga pan na me da kawei ka jingthrang ha jingim. Ban bud ïa me da dohnud baroh. Trai Jisu. Ban bud ïa me da dohnud baroh. Ban san kum synran ha jingshisha. Rong bong pyrthei kim lah nujor ïa jingim jong me ba kordor. Namar Trai ngan bud da dohnud baroh. Ngan bud, ngan bud ïa me da dohnud baroh. Trai Jisu, ban san kum synran ha jingshisha. Rong bong pyrthei kim lah nujor ïa jingim jong me ba kordor. Namar Trai ngan bud da dohnud baroh. Namar Trai ngan bud da dohnud baroh. Rong bong pyrthei. Rong bong pyrthei kim lah nujor ïa jingim jong me ba kordor, Trai. Namar Trai ngan bud da dohnud baroh. Namar Trai ngan bud da dohnud baroh. Nga ai khublei ïa phi ki paralok bad ki parabangeit ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Long ka jingkmen ba sa shisien pat ngin ïa ïoh na kaban ïashim bynta na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Hapdeng jong kine ki por kiba ngi la ïaid ha ka jingkyrduh, ka jingduh noh ïa ka jingseng lang, ka la pynlong tyrkhong ïa ki mynsiem ki jong ngi. Hooid, da shisha ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ki shakri ki jong U Blei kiba bun kiba la lah ban ïa bynta ïa ki khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong ki social media, ki YouTube, ki WhatsApp bad kiwei kiwei. Ha kane ka por kaba mynta nga ruh nga don ïa ka bynta ïa kaban ïasam ryngkat bad phi katto katne na ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, paralok ki parajor ki jong phi, kiba ïohsngew bad kiba peit lyngba jong kane ka program. Ka phang jong ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta ka long shaphang U Khristan bad ka jingngeit. Ngi haba ngi pule na ka shithi sha ki bangeit hapoh Hebru ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 38, ka ong ba, hynrei uta u bahok jong nga un ïai im da ka jingngeit. Bad lane hynrei lada un kynran da dien, ka mynsiem jong nga kam sngewbha shuh ha u. U nongthoh sha ki Hebru u pynkynmaw shaphang jong ka jingim kaba shisha jong ki Khristan. Kaei ka jingim kaba shisha jong ki Khristan? Ka dei ka jingim jong ka jingngeit bad ka jingïai im da ka jingngeit. Hangne nga pynkynmaw ïa phi da kane ka ktien ka jong U Blei ba ka jingim Khristan ka jong ngi ka dei ka jingim jong ka jingngeit. Ngi dei ban pynthikna ba ka jingngeit jong ngi ka long kaba dei, bad ka jingngeit ka jong ngi ka long kaba im, khnang ba ngin ïoh ïai im da ka. Ngan ong biang shisien, ngi donkam ban pynthikna ba ka jingim jong ka jingngeit ka jong ngi ka dei ban dei kaba dei, bad ka dei ban dei kaba im, khnang ba haba ngi ïai im da ka, ha kaba kut kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Nga ngeit ka long ka por kaba dei eh ban pynkynmaw ïa ki riewngeit Khristan shaphang kane ka jingim jong ka jingngeit. Ka jingpynkynmaw ka donkam ïa ngi khnang ba ngin ym kylla riewniam, lane khnang ba ngin ym kylla long riewpyrthei. Shuh shuh haba ngi phai ka ktien ka jong U Blei, haba ngi pule ka shithi sha ki Hebru lynnong ba 11, dkhot kaba 6, khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ta ka daw ngi donkam ban pynthikna ba ngi long ki Khristan kiba ngeit ha U Blei. Shuh shuh lada ngi phai sha kawei na ka bynta kaba U Jisu u kren hashwa ba un kiew halor ka diengphna, ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 18, dkhot kaba 8, Jisu u ong, ynda wan U Khun u Briew, la un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei? Kata ka dei ka jingkhmih lynti ka jong U Blei ha kata ka sngi kaba khatduh ïa kaba un wan ban shaw noh ïa la ki jong. U wan ban khmih lynti ba ka jingngeit kan don ha ka pyrthei. Namar kata ka long kaba dei ba yn tynjuh ïit ïa lade, la ngi don ne em ha ka jingngeit. Kumba ong u Apostol Paul ha ka shithi kaba ar ka jong u sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, dkhot kaba 5, ktien jong U Blei ka ong kumne: Ïa lade to ïit phi, la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade to phrang phi, hato phim ithuh ïa lade ba U Khrist Jisu u don ha phi, lymda phi long kiba la kyntait noh? U Jisu, u Apostol Paul u ong ïa kata ïa kiba ngeit hapoh ki nong Korinth, kiba ngeit ha Korinth, ba kin ïit ïa lade ha kaba ïadei bad ka jingim jong ka jingngeit. Na kata ka daw kam long kaba bakla ba ma ngi ha kane ka por kaba mynta, ha kaba kine ki jingjia kiba wan jia ki long kum ban pynphrang ïa ka jingim Khristan ka jong ngi, ba ngin ïit ïa lade, la ngi long ne em ha ka jingngeit. Para bangeit, ka jingim jong ngi kan long kaba skhem lada ka jingngeit jong ngi ka long kaba snoh skhem ha U Trai. U nongrwai Salm ha ka lynnong kaba 62, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar u ong: Ka mynsiem jong nga ka ap kyrmen ha U Blei, na u ka wan ka jingpynim. Tang ma u ba long u mawsiang jong nga bad ka jingpynim jong nga, un ym pynkhih eh ïa nga. 2 Chronicle 20:20, ka ktien jong U Blei ka ong: To ngeit ha U Trai U Blei jong phi, kumta un pynskhem ïa phi. Isaïah 7:9, ka ktien jong U Blei ka ong: Lada phin ym ngeit, da lei lei un ym pynskhem ïa phi. Ngi donkam ban pynthikna ïa lade ba ngi don ha ka pdeng jong ka jingngeit, ka jingngeit kaba im ha U Khrist. Ngin ïai im ïa ka jingim Khristan, ngin ym ïai im ïa ka jingim Khristan da kaba shu tharai ba kiei kiei ki biang beit, ba ngin ym shu tharai ba ngi biang beit tang ba la khot ngi ki Khristan. Lada ngi leh kumta, kynmaw para bangeit, ngi shukor noh ïa lade. Na kata ka daw ngan pynkynmaw ïa phi katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Ka mut aïu ngeit ha U Khrist, lane ka mut aïu haba ngi ong ngeit ha U Trai, lane haba ngi kam ïa lade ba ngi dei ki para bangeit, lane ba ngi ngeit ha U Blei? Kaba nyngkong, ka jingim jong ka jingngeit ka sdang na ka jingïadei kaba im, kaba ngi ïoh bad ba ngi don bad U Blei. Kata ka dei kaba nyngkong eh ba ngi dei ban kynmaw. Ka jingim, lane ka jingim jong ka jingngeit kam sdang tang na ka daw ba phi kylla Khristan noh, lane ba phi leit pynïasoh noh ïa lade bad kano kano ka balang, lane tang na ka daw ba la don mano re mano kiba la wan ban wer ïa phi ba to long Khristan noh bad phi long Khristan, kata ka la pynlong ïa phi ki riewngeit. Em, ka jingngeit kaba shisha ka sdang na ka jingïadei kaba im, ka jingïadei ba shimet bad U Blei lyngba U Jisu Khrist. Ka sdang na kaba ngi pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet ha ka dohnud ka jong ngi. Kumba ngi kynmaw ïa ki kyntien ki jong u Jisu. Ngi kynmaw ïa ki kyntien jong ka ktien ka jong U Blei, Ïoannis nyngkong, ka lynnong dkhot kaba 12, kat kita kiba la pdiang ïa u, ha ki u la ai ka bor ba kin long ki khun ki jong U Blei. 2 Korinth 5:17 ka ong ba uwei uwei ba don ha u Khrist Jisu u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh, ha khmih kiei kiei ki la jia long kiba thymmai. Ka jingngeit ba shisha ka sdang na ka jingïadei kaba im ha u Jisu Khrist. Kaba ar, ka jingngeit ha U Blei ka thew shaphang ki briew kiba la nang ban shaniah ha U Blei. Ka jingngeit ha U Blei ka thew shaphang ki briew kiba la nang ban shaniah lut ha U Blei. Ngi long ki briew, ngim don jingshngaiñ, ngim don ka jingim ha lade hi, ngim sngewthikna ïa kaba lashai, ngim don ka jingim bymjukut. Namar kata ngi shaniah ha U Blei. Na kata ka daw ngi shaniah ha U Trai, haba ngi ong ngeit ka mut shaniah. Ngi hap ban kylli ïa lade, haba ngi kam ïa lade kiba ngeit, hato ka jingim ka jong ngi ka shaniah ne em ha U Trai? Ka Salm kaba 9, dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei ka ong, bad kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me. Naba me, A Trai, mem shym la ïehnoh ïa kita kiba wad ïa me. Sa shisien ngan ban ïa kane ka ktien kaba ong, kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me. Ka jingngeit ka dei ka jingshaniah ka jong ngi ha uta U Blei uba ngi la ithuh, ha uta U Blei uba ngi la mad. Salm kaba 31, dkhot kaba 14, hynrei nga la shaniah ha me, nga la ong, me, me long U Blei jong nga. Haba nga confess, haba nga phla ban ong, Trai, me long ma me U Blei jong ka jingim ka jong nga, yn pynpaw ïa kata ka jingphla ka jong nga ba nga ong U Blei u long U Blei jong nga, ka dei haba nga nang ban shaniah ha u. Ngi kynmaw ïa ki kyntien ha ka Proverb 3:5, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Lane ïa kiwei ki kyntien, to shaniah ha U Trai. Ka long kaba dei ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ba ngin jied ïa kaban shaniah ha ka kyrteng kaba khuid ka jong u ha kiei kiei baroh. Haba la ban khia ïa ka jingim ka jong ngi da ka pop, haba la ban khia ïa ka jingim ka jong ngi da ka jingkhuslai ha kane ka pyrthei, ka jingjahthait kaba shisha ka wan da kaba ngi nang ban shaniah ha U Blei. Ka jingjahthait kaba shisha ka wan da kaba ngi shaniah ha uta U Trai uba khot ïa ngi, kaba u ong, wan phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, te phin shem kaba jahthait ïa ki mynsiem ki jong phi. Kita dei ki kyntien ki jong U Jisu haba ngi pule ha u Mathaios ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 28, 29. Ka dei kata ka jingshisha haba ngi ong shaniah, kaba mut ba ngam kit shuh ha lade ïa ki jingkit kiba khia jong ka pop, ngam kit shuh ha lade ïa ki jingkit kiba khia jong ka jingkhuslai jong kane ka pyrthei. Hynrei baroh nga shu pynkohnguh sha kaei kaba U Jisu Khrist u ong, da kaba leit sha u ban bret ïa ki jingkit kiba khia jong ngi baroh, naba u kular ba un pynsting ïa ngi. Kata ka dei ka jingkhot ba haba ngi ong ngi ngeit, ka mut ngi shaniah ha U Blei. Kaba lai, haba ngi kren shaphang ka jingngeit, ka jingngeit kaba shisha ka ïalam ïa u Khristan, ka ïalam ïa ngi sha ka jingpynkohnguh, ka ïalam ïa ngi sha ka jingkohnguh. Haba ngi pule Hebru 11 ka lynnong ka dkhot kaba 8, ktien ka jong U Blei ka ong, da ka jingngeit u Abraham haba la khot ïa u, u la kohnguh ban leit noh. Ka jingngeit khlem ka jingkohnguh, nga lah ban ong ka dei ka jingngeit kaba ïap. Ka jingngeit khlem ka jingkohnguh ka shu pynkylla ïa uno uno u briew na ka jinglong riewmadan sha ka jinglong riewniam. Hynrei lada uta uba jied ban ngeit ha U Blei u pynkohnguh ïa lade, u pynkylla long ïa lade u briew uba kynja mynsiem, uba shakri ïa U Blei uba im. Kata dei kaba donkam bad kaba kongsan haduh katta katta. Ngi kynmaw ïa ki kyntien ki jong U Jisu Khrist. Ha u Ïoannis kaba 14, dkhot kaba 23, ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada uno uno ruh u ïeit ïa nga, un sumar ïa ka ktien ka jong nga. Ka thew shaphang ka jingpyndem bad ka jingpynkohnguh sha ka ktien ka jong U Blei. Jisu u bteng shuh shuh u ong, te uta u Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan ha u ba ngin ïa sah bad u. Kan don kata ka relationship, kan don kata ka jingïadei kaba im bad kaba jan. Ha kine ki kyntien kaba u Jisu Khrist u ong, dei haba ngi jied, haba ngi ong ngi ngeit, ngi pynkohnguh ha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Nyngkong Ïoannis, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uwei pa uwei baroh uba ngeit ba u Jisu u long uta u Khrist, la kha ïa u na U Blei. Baroh kiba ngeit, phi ngeit, la kha ïa phi na U Blei. Hynrei kam kut tang kata, dkhot kaba 3, ktien jong U Blei ka ong, namar kane ka long ka jingïeit ïa U Blei. Lada phi ong ngi ïeit ïa U Blei, kane ka dei ka jingïeit ïa U Blei, ba ngi da sumar ïa kita ki hukum jong u. Ba ngi da sumar ïa ki hukum jong u, bad u bteng shuh shuh sa kaban ong ïa kine ki kyntien, bad kita ki hukum jong u kim long kiba khia. Haba ngi kren shaphang ka hukum, haba ngi kren shaphang ka ktien ka jong U Blei, ha ki briew ki bym pat ngeit, ka dei ka jingban khia. Ka long kum kaei kaei kaba ban khia ha ka jingim ka jong ki, ba kim lah ban bat ïa ki. Hynrei na ka bynta jong kiba la ngeit, na ka bynta jong kita kiba la don ka jingïadei bad u Jisu Khrist, ka jingïadei kaba im bad u, ka hukum lane ka ktien ka jong U Blei ka dei pynban ka privilege, ngi lah ban ong ha ka ktien nongwei, ka dei ka kabu ba kita kiba la ngeit ha u Jisu Khrist kin pynkohnguh ïalade ha ka ktien ka jong U Blei. Lehse nga ai da ka nuksa, haba ka don ka jingïashoh jingïeit jong ki arngut ki samla, haba ka don ka jingshoh jingïeit, haba u ba ïeit u ong ïa kaba ïeit, leh kumne, leh kumtai, lane haba kaba ïeit ka ong ïa u ba ïeit, leh kumne, leh kumtai, lada ka da ka jingong ka dei kaba khia haduh katno katno ruh, u ba ïeit lane kaba ïeit kin leh ïa kata ka kam da ka jingkmen baroh. Ki leh namar balei? Ki leh na ka daw ym dei ba ka dei ka duty lane kam dei na ka daw ba ka dei ka hukum, hynrei na ka daw ba ki ïeit, na ka daw jong ka dei ka jingïeit, ki leh ïa kita kiei kiei kiba la bthah ïa ki ban leh. Ka long kumjuh ruh na ka bynta jong ngi ki Khristan, lada ka jingim ka jong ngi ka la ïashoh jingïeit bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kano kano kaba U Jisu u ong, ka dei kata kaba ngi kloi eh ban kohnguh. Ka dei kaei kaei kaba ngi kloi eh ban kohnguh, kaba ngin da sngewbang ruh ban kohnguh, ba ngin da sngewhun ruh, ka da pynhun ïa ka mynsiem ka jong ngi ruh haba ngi pynkohnguh ha ki kyntien kiba U Trai Jisu u ong ïa ngi. Ka jingngeit kaba shisha ka ïalam ïa u Khristan sha ka jingim jong ka jingkohnguh. Ba saw, haba ngi kren shaphang ka jingngeit, ka jingngeit kaba shisha ka ïalam ïa ngi sha ka jingmane kaba shisha. Kata dei kaba kongsan haduh katta katta. Ka jingngeit kaba shisha ka ïalam ïa uno uno u briew sha ka jingmane kaba shisha. U Abel u long u briew ba ngeit ha U Blei. Bad na ka daw ba u ngeit ha U Blei, u la nang ban leit ruh sha U Blei da ki jingkñia kiba bha tam, kiba u tyrwa lane u ai sha U Blei. Bad kita ki jingai ka jong u ki da long shisha kiba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Namar ba u long uba ngeit. U Kain, haba um tip ïa kata ka rukom im jong kata kaba ngeit ha U Blei, u shu pyrshang ban ïa pyrthuh lem ïa ka jingngeit da kaba mane ïa U Blei. Bad u la shu ai thala ïa ki jingai kiba malu mala. Bad ka long kaei kaei kaba U Blei um sngewbha bad ki jingai ki jong u Kain. Te na kata ka daw, kano kano ka jingmane kaba khlem ka jingngeit ka long kaba ïap. Bad kano kano ka jingngeit kabym translate ha ka jingmane, kata ruh ka long ka jingngeit kaba ïap. Ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ka long ba ngin leit sha ka dei ka jingmane kaba shisha. Kaei ka jingmane kaba shisha? Ka jingmane kaba shisha ka dei kata ka jingbret noh ïa ki blei thaw baroh na ka jingim ka jong ngi. Ka dei kata ka jingbret noh ïa ki blei thaw. Ym dei tang ïa ki blei thaw kiba paw shabar, ïa ki blei thaw kiba ju shong ha ki dohnud ki jong ngi. Kiei kita ki blei thaw? Ki dei kita kiei kiei kiba occupy, kiba shim jaka ïa ka dohnud ka jong ngi, ha kiba U Blei um don bynta hangta. Kita ki dei ki blei thaw. Haba U Blei u ïoh kynti ïa ka dohnud, ïa ka jingim jongno jongno, u kwah ban ïoh ïa ka khet jong ka dohnud ka jong kita ki briew. Ba lada u la ïoh long u kynrad, lada u la ïoh ban shong ïa ka khet ha ka dohnud jong kita ki briew, hangta keiñ ka sa wan kata ka jingmane ba shisha ïa U Blei. Namar balei? Namar ba ki la bret lut ïa ki blei thaw na ka jingim ka jong ki. Apostol Paul u ong ïa ki bangeit sha ki nong Korinth, ka shithi kaba nyngkong, ka lynnong ba 10, dkhot 14. Ktien ka jong U Blei hadien ba u la kren shibun shibang ban ai nuksa shaphang kumno ba ka jingim jong ki khun Israel ki la ngam sha ka jingmane blei thaw, kumno ba ki la pynsngewsih ïa U Blei da shibun kiei kiei, kat haduh ba ki la kyllon ïap lut paralok kita kiba mih na Egypt ha ri khlaw, ba kiba rung sha katei ka ri jong ka jingkular ki rung da kawei pat ka pateng. Balei ka long kumta? Na ka daw jong ka jingmane blei thaw. U Apostol Paul u ong ïa ki bangeit ïa ki nong Korinth ha ka dkhot kaba 14, naba kumta, ko hep ba ïeit jong nga, to phet ïap noh na kata kaba mane blei thaw. To phet ïap noh na kata kaba mane blei thaw. U Ïoannis ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21, u ong shuh shuh ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u, hadien ba u la thoh shibun kiei kiei ki para bangeit ha katu ka shithi, ha ka lain kaba khatduh, dkhot kaba khatduh, u ong ïa ki kyntien, ko ki khun hep, to phin sumar ïa lade na kita ki blei thaw. Kiei kita ki blei thaw? Kolosai 3:5. Namar kata, to phin pynïap troiñ noh ïa ki dkhot met jong phi, kiba ka khyndew kaba klim, ka jingbymkhuid, ka jingïaid shikar, ka jingkwah basniew, ka jingkwah lalot, kaba long ka jingmane blei thaw, ong ka ktien ka jong U Blei. Galatia 5:19 haduh 21, mynta ka jingleh jong ka doh ki long kiba paw, ki long kiba klim, ka jingbymkhuid, kiba leh nuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad hawaw, bad kiba kum kita, shaphang kiba nga maham lypa ïa phi, kumba nga la maham mynshuwa, ha kita kiba ïaleh kat kita kiei kiei, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Para bangeit, nga wanrah ïa phi kine ki saw tylli kiei kiei kiba kongsan bad kiba donkam ha, na ka bynta ba haba ngi ong ngi dei ki Khristan, ngi dei ban don ka jingïadei kaba im bad U Jisu Khrist. Kaba ar, haba ngi ong ngi dei ki Khristan, ngi dei ban long ki briew kiba nang ban shaniah lut ha U Blei. Kaba lai, haba ngi ong ki Khristan, ki bangeit, ngi ong shaphang ka jingngeit kaba pynlong ïa ngi ba ngin kohnguh, kaba pynsuk ïa ngi ba ngin pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba saw ka long, haba ngi ong ka jingngeit, ngi don ka jingngeit kaba shisha. Ka jingngeit kaba shisha ka ïalam ïa ngi sha ka jingmane kaba shisha. U Jisu u ong kan poi ka por ka sngi ha kaba ka jingmane kan long ha ka mynsiem bad kaba shisha. Kata ka dei kaei kaei kaba U Blei u khmih lynti ha kine ki sngi kiba khatduh. Kata ka dei kaei kaei kaba U Blei u khmih lynti na kita kiba kam ïa lade ba ki long ki Khristan, ba ki long shisha ki Khristan kiba shisha, kiba ka jingngeit ka jong ki ka snoh skhem tang U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kaba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phin pule kine ki dkhot Baibl kiba nga la ai. Nga ngeit phin pynlong ka jingduwai ha ka jingim ka jong phi kaba shimet, ha kaba phi phin ong, Trai, nga long la kloi ban shim ïa kane ka sienjam, ban ngeit ha me, ym shuh tang kata ka jingngeit kaban tang na sla hi, kan dei ka jingngeit kaba naduh ka dohnud. Te to U Blei un kyrkhu. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, ngi dang ha khmat jong me ban ainguh ïa me ha kane ka janmiet, namar ka ktien kaba khuid jong me haba ngi la ïoh ïa ka ban pule ha kane ka por kaba mynta. Khamtam na ka bynta kiba long la kloi ban ïohsngew ban shah shkor, kane ka ktien ka jong me ka long ka ktien kaba im. Kumba u angel Trai u ong ïa ka Mary ba ka ktien ka jong me, ka ktien ka jong U Blei kam long khlem ka bor, kan long kumta shisha. Haba ïa kane ka ktien la kren, kan long ka bor kaban trei phylla ha ka jingim jong no re jong no, kaban pynkylla thymmai ïa no re ïa no. Ha kaba ki jied ïa kaban ngeit, yn pynkhie im ïa ka jingngeit kaba hapoh jong ki, ba kin rung sha ka jingim kaba ïadei, kaba jan bad kaba donbor bad ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh Trai na kaba me sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi.